The next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck but wireless charger. Zip fast 100% watt syakmat bercedian, blind view monitor, bagi kiway. Tek kum ki kali rem, hagador ke berjam, tak sao point riulak. Just wow. Kajingwan ki pulit ajaya kamir ka khat kandai trik nailar arajar rio. Kabaki pajba kila keno kami per na kajing yartma yaki leno kala pelong ru yo presiden barim ka KSU bolong ru chairman kan neso pementa uba sambal Jyrwa pan pendrem ya ka Sorkar jilla. Apa keren cikilat patai kubor hadian kajing Shah yartma ka office ka KSU kebadan ajaya pedeng uba sambal ulong kani kampat juja ki por ki pemenchua. Bagi Pulit kinwan pen ibor hadu panwan daki pelatun pat banra ru daki tiar gas. Ya kabau la benrap daka baong baka jingwan ki Pulit kadebet daka jing betha ka Sorkar jela. Ingat semua bah Meghalaya jong Pulit Meghalaya Sorkar bar Pulit inu mana rakam ha Sorkar katus yen ngelaron gijing yaki dari kuar menchwa bat katus nam dari kuar menchwa ngelaron gijing yaki kiba jur kiba he banyak kan dia pemerintah ndrai hoi ki Pulit la wan office wan wat wan pek ndrai bagian wan bar ki tiar gas bar ki platoon wan thombor ke office mat siap tiar gas amri tang ke office ki siu ndrai bar ki yang beri kepada sajan ru ka bu ya kajing em zakir ka kajing mah tikani ki ka lok ba nakaliang jonga ko menongilam barim ki siu aso ban pendrem ya kajing le jong Sorkar bar kajing le jong Pulit habide bar kan nakaliang bar ba lada kidang ye le kum ni kajing le joki ka long kidang pen sat nang pendom su jaka ka jinglong jingman kanang bah jaka ka nang ban sniu man da kajing le jong ki ti kini ki e bro khang sko ba Sorkar chim ke chikit khli gaban kong kalong ban solve ki issue ini bro khang kila ban dei ki tactics ban divert ki issue andre asngo ba kum ka seng hi cha kila ban su tho ba umdei ban ai la inu ban divert ki issue hendrai ban stick ber ki issue ba Sorkar kan le e kata la kawan ra man solve e ki issue santali ba seng kalabu khat san singi men chwa ba Sorkar ka le iki ni ki issue ba kala ban le ting sngo ban ong Sorkar khrang ban warra e ka jing songsuk songsngai hang ne po ka jala hi bro ko ban solve kini issue khrang ba kini e bro khai kinum issue